Lada don menu balik kwai de ki shortcut full set bat ki ong bom dai doka. Kata kadai ba unong kwai ula bakla. Henry kat kum ka jinglap bat ka jingsem jong kinong kwai ki ba penon kam ya kini ki full set jong shortcuts ki doka ki dai bha light setang baladari kwai. Hakapung lani kawa bom don doka. Mangabat ki perlok chonga ki ba penon kam ya kini ki shortcuts full set. Om tang mga mangi Henry ki babun ki nong kwai ki saki bat ki ui hadu katnu ka jingdaj dokha. Hoy ngam ong bakat balik kwai ngayo laningiyo Henry nakashipo sien tang sien lane arsien bomyo dokha kadau kadai namar bom wan dokha haga caka pisong kwai lani bom don dokha hakapung lani kawa. Ngampat julit kwai baro sisngi bun sini nga julit tang janmiet hakishi biji arbaji leni lai biji Henry wat hapedeng ga jing kwai ka batang shi kenta ar kenta lai kenta ngam judu ya ka shi kilo steng ar kilo lai kilo sau kilo kataru ka syong kadkum ka jing don dokha kapung lani ka jing wan ki dokha haka jaka ka banga syong kwai Henry ban ong pat bakini kisen kim daj ka bamut bau nong kwai umpat danang bahaban kwai haka jaka ka bom don doka ka bom wan doka lani hakiwi pat kirukom jingduna yole se don pat ki baong bakini kisan kilong ki barem dor baha Henry em kini kisan ki don nadu ka dor ka balai spa tengka lai spa san pu pra tengka saus spa tengka saus spa lai po tengka Nriu spa laipo bat ngidan ru ka premium set ka batang khatway spa ka super set ka ba shiajar lai spa propo ka premium full set ka ba shiajar riu spa nyupsan ka super full set ka ba shiajar khandai spa sanpusan oi pisngu kumbakarem lada pintit full set Henry pinda kain pat ka jinglut kaduna bha lada pintit tangki set bom de ki full set pihak pendon kam kambun kesen ban kle how nu jingbam Henry lada pilatit full set pat pidon kam tang ad drop pat lai drop kumta kini kisen liquid kinne da ki bun sin lada pin lek kwai ka shortcut super full set ka kentup yo shortcut red shortcut super shortcut ping attack but shortcut powder kador kolong shiajar khandai spa san pusan kat pa ka super set pat ka kentup tang yo shortcut red shortcut super but shortcut powder ka premium full set pat ka kentup yo shortcut blue shortcut ping attack but shortcut powder kador kadai tang shiajar reus pa nyo pusan kini ki full set kin satray kambha wat haki fishing competition mentangin sapen minotion saya shortcut earthworm lani powder jongwe yauniru ngila persang bantes sagi sibun teliki wa bat kipung bat ngisem bau uniwi powder ulong ubat tri kambha tang bayo ni ingin pelaj setang hau benai jun jongkas nem arajar arpusan te perlok lada pikwa bandaj do khabha thiet yakini ki shortcut product da ka basiu lupa ya kapisa da ka Google Pay hau number prapralai nyon riu like andai screenshot ya ka payment jong pi pa shangi ya ka kerteng ya ka address rengkat ka screenshot jong pi hau number WhatsApp jongi khandai not pra khandai pra Praiway sao arpra ban ngin sapen poi ya ki tiar shapi tang hapo ka siteo ya ki order ki ba hapo kan nong ba shalong kadai free on delivery kad ba shabar shalong pat kinong thiet kin siu hi tang ya ka bai kali persang ban mat sisin bat persang ru ban khwai bha phin saong artat wow akat nu ka jing muja kini kisen omdei bangi shutok ngishupen bi lani shupen bang Henry kidei ki batrai kambha tang ba pi haban nang ruban khwai haban bishar la pi khwai pung pin pech lakin wan do khane
Henry lada pisong haga caka bom wan doka te brut namar bakwai hal caka bom don doka. Wei baka doka kawan kam juken tat yau shortcut.